pi ukhasi jong ya kajat bang kli beri ngom pi peteng we yang bas im ngom kata kajat aku keteng ju pite kani gede ke jinge pher ka bang intip su ru wat ya ketenrai ke jingi ngam tu syah ban khot ba sai mo nga kitip ba ar den ru khulung khna do be tv te menta pinong ya ka tin rangba in hapan batai menta kamut yu ukhasi usu thu kamut yu rangba kamut usin rang kamut ya ke berakat ke jing perkat ulong rangba ke menteri rangba do jong gari Indira Gandhi ki kamon balong kemido jong gari India kata ti menta la na hapan bagai ka hok ka sot ban batai ka akor ke burom temu phimde ki khasi utip kai ka akor ke burom utip kai ka hok ka sot denem ka hok ka sikin tien bat we rangba ha ke jinga tai ka bangi tai wong barden la da pihak ka tum ka perkhat rai jong khasi mdon kam ai ye ki dar prashnong ngong menjur sispa tang bah ka tu por ka hok ka dan mentan dan hok chu ta klem ai dam long ka 60 ka dei balai khun do yap do im ban but incorporate apok ka constitution jugri India ban da kerpang ini ya ke jinglong kerpang kan patan dawai pat ka jaj benriu ka ban buram mi gelong kumi ka buram ka jaj benriu khasi ji ngam i bagan ka jing bakla ha bang yong te rang ba angai scam dia banganga suthu ignunu ka rukom im ju khasi ka rukom perkhat ju khasi bagalong ka badai ni tang namar ban penhun nu nganum la banong ngabakala ndai kalong bangin pen pau ni ki jaga khasi ki ba amdan khasi syuk bagi dan dikibi ki jai ya ka bos nong ibat mangi ubat usim la dikim don syuk mana ki khasi yang tu atau hari India don an ban sha bam sap don beli ba ka jur bam sap adus tu khasi kan thai kim chi song darbar ndai tang kan thai senrang bam dar tamai la ban song darbar ba ndai tang ki kan thai senrang bam don tamai ru kum sa dung darbar te kalong kum ne pi usen rang bam don tamai ula ban bu tamai ka kan thai ba kam la te ban bu ai jing long senrang kata kai ka banga hap na ka da hap ban ya kata kai ban kan thai kata kalong ka jing sisa ni ka jai beri khasi ngi pher nagari thor ukhasi umju ong ka kan thai senrang umju ong bapo upa kraw judon banang bestat ngilong kawai bali hada khar hapon ra tak aim bandar reception 30% namar la nyau ben la le ben ka kan thai hang ni don ke jing le ben ka kan thai namar ka takadaw ngimla banong ba tang namar iwe ari jingja phin kno lo diu senrang pia ban pej bakat kum ka jinglong jong ka chat ben riu ka jingi ni la buram hadu kata-kata gilong kemi